megalayapost.news. Kumsibenta ban roke kasngilay lu jongkari India kamaulong ng tulu Integrated Village Cooperative Society IVCS kajing tray lang bar kamaulong ng tulu Sport Social Welfare and Cultural Club kalapan long ye kalampung gile kay bol kabalatip kum ka Independence Day kom hasnong maulong Ribhoy District ya kani kalampung lawan bansa kilang do President Ribhoy District Youth Congress usama Stanwell Mani ubala longru kongsan ha kajing idon lang ruirong ba jong kathan ba JMCM rengkat badu samla Ritan Marsing manager ka IVCS uji dekar chairman ka IVCS samla sanlat malai secretary ka IVCS lambat kiwi kinoi shimenta bat kirio padba hakajing kun final jong ka Independence Day kom kadong neng FC umsyaken kalai kun persya ika kenhuni le kai bol nasionong umdoka hadian kajing yakun kabaitanan kadong neng FC umsyaken kalalaban penliam no ya umdoka daar la kawai bat kumta kadong neng FC umsyaken kalayora ika nam la adu hakani kalempung Banai mensi miki samla ki bala poish ka final nakaliang kinong penia kirasa miki khusnam ki bakentup ya kasong pisa rungkat bat ke trofi syaka kenhun ladu bat ka kenhun ka bawan baar lasam ru iki khusnam shimen shiginu le kai ki bala peni ka jing tibet badia kasab hakani kelempung kani kelempung kalong kawai nakila ban kentiu kasab jing le kai jong ki samla berhagaju ka por ban pene pensa e ka mensi jing eteli bat ka jing trelang hapadang ki shnong hakatai kathan Umar Khan number 6 Irajinkan ko kedua itu pelak mendekai bah. You wish you all the very tiếp cái đây cái way na kilat kilan met ban yo ya cái met cái besat cái beklang baru ngia be ban yo ya cái koi cái khia mo ngia pang ngia stong cái hospital cái dap kam tang cái banai liur bat cái sport cái way cái ba ngi cái koi cái khia ngin khia ha ngi le kai cái penseluri pi ban pin peteng ya cái jing le kai bat cái cái sports cái ban ai pi cái way cái jing long cái bangi khot cái kata cái discipline mo cái discipline nar bihaban ko ngu ya kajing penia jong referee kamlong ko mangile kai ha phalau hayen ka bangila ben le kat mon o corner of penalty kum ta ser thangning ha ben don ka jingko ngu katar ka hikai fiki players ban long ki boko ngu ka hikai ro fiki leadership ban yalam don pedeng jeng fi arngut nang ne ki ban long ki captain ki ban yalam ye ka kunhun ban ha job ketika ka jingla ka jong fi le ne ban penteli le ne ban penbeang ye ka komile kai namar hagi klub kendong jongi ngem dadon than tangi manager bagi coach ki kapten gilong ki ba yalam ingi tingi kita ki quality su phila ban yo na kene ke sports bat hagaju go por la dadon na pedeng jong phi ki badon ga sap go kham kerpang phila ru ban long ki kluri le kai sisin ke sngi ngile i ke pok world cup man hagani benai June Julai tu ngi bagi don ki rangi le kai ke bekan sai ki bala long professional ki ba imjah da to ki kamai de ki $1 million ya kabali ase season kamai maki si benai ngi hang ne si snem ban ba si rta ban bam ngi mlut eka tela da fidon gum kata kesap tur syakmat pentebet ya lade penjana ya lade da kaman sim bijing soret ban ngasu ban ai khubleiru ya kane ka IBCS ngi molong kabla ai fi kane garan san ba phila ban yele kai lamda ki ai kane garan san pipin shong khop hayeng menta bat phimio lat ban kilan ya lagi jong kimet ke jong fi te kane ka de ka platform ka ba kongsan hadugata ban hagi pur mensuangin ngani thu ipingim da don than ki turnamen bukum gini man ka por man ka banai ngi don keleng ban pentebet ya ki sap ki phong be pi don ka ba pila khot yang ban don bantalem
bat pi kum ka IVCS maulong ka penia ya kani ka tournament hang ni hapo snong jongi ka ba ngidon menta bat ka bala roban pois ka final ha ka jingi le kai ka jingjob kam dei tang ban ra ya ka trofi kum bala kren da iba James imne ka ba konsan hi ka dei ka mensim jong ka jingi le ka disiplin ka teamwork ka jingi buram kaliang bat kata ka mensim ban long kum uta unungi le kai sport namar kum bang itip bat ngiu ibha ba ka football ka la long ka wei na kalat ban yo ya kata kalat ba pinlong briu man briu ha kalawei ka jong pi nga ngau sarong badang hakine kisngi kibana kaliang jong katu ka under 15 dalam bakla kibawan le ya ka football sabar jong kari ka jongi kira ya ka nam jong ka jingjob ha ka jingalam jong uranjit bajaj ba mano ba yo ban tep gol mano bala ban ra mano ban ra e kanam jong ka jingjob kidei ki players na po ka jala ka jongi ki bahakarta ka badang hapo khasan snem te kani ka dei ka ban sem kan ba ya pi iwei pa iwei bala da pidon hakno kono jaka pila ban pois ka thong yai ne yai long kata ka ban sem ba pin le kai bha pin long yelade uba long don akor don buram pin buram lem iwei ya ka para bai lekai lang bat pi ya ka tim ka baya persya bat pi pinya lekai da kata ka akor ka buram ba pinya buram keliang iwei nga sngopan ai ka jingero ya pi baro artli ki tim ki bala apoi sa ka final ha kani ka sngi bat ha kani ka jipun kut no ya kani ka jing lekai football kata ya ka dong neng FC bat ka umdo kha ngangit badai lembang kajing trash tom ka jong pi kajing le jong pi hakirong ki bapher ba hakane ka sngi ka bamanta ba pila ban poi sa ka final te na kaleng jong nga kit bok kit riang ya pi iwei pa iwei ba pin le kai ba pin ya trash tom pin i laki sap ki pong ki jong pi Meghalaya Post.news